par lok rawan baro mentang wan ra ban pentip chepi dakaba gidan takam sim bas ngau khe bat bas ngau si kham ta mi ki par lok rawan gi balat mu ban lecha kan ga je ko pai do kha ka ba he ba po mekhalia ka ba de ha po mau lang ran kin chi diwa law ka reng ha ka ba ka price ka balong da I hun chi sha ban pe hadu riu po teli kila kinok punya kita penbej na kamta kan nega je ko kwai do kha haga khat ar terek mentau benai hi menta ka tiau hi mentau snam hi tengai nge pilaya tip hi baro ba ya kan nega je ko kwai do kha mut ban penlong haga khat ar terek ka ba si palai menta ka tiau han rei kan det kan san kinok punya ki hapan pensange no ya kan ne ka je ko kwai do kha haga te ka sni namar ba ki bor ba halor kila pensange no ya kan ne ka je ko kwai do kha ha ka te sngi bat kin en penlong no bat ha ka we pat ka sngi te ka long ka e ka bas kusi ban pentip chapi henry so bha ya sha bat wat sngawi e ha ka ba kinok pnya kila karpat chapi ba kimla le e shu na mar ha ka ba ningkong ke la yo ya ka permission re hadin pa du disi ba ula pen sange biang nak mta ka ni ga je ko khwai ka ba he te wat so e shu te wat wan ha ka ni ga sngi nak mta pan ne simenta ya kan ga cukup kwai dok khan mar ba ya kan ga cukup kwai dok kha ha ka te ga sngi la pen sange no te kan ne cukup kwai dok kha ga de hapo ken shi mau lang ran hapung jung ba ars imli te ya kan ga cukup kwai dok kha la pen sange no te kuble shibun ni skap no mta ya cukup sai ha kan ga miet ha ka ba te pat kan ga kong shap ha ga jing kerke ka tum ka jingyo jingtep tengi la phoni ki polok berkhoj ke be dam matalang jungi tele se ki dan ki prok ki jongi ki ba shem la poi hakane ka por ki dan hakal ti ka bengai dengan aku play khamtam na ka benta jong I lapang youtuber ba la play por hakane ka por banwan ban ya kendo bat ngi knang bangi nyo ban pensai ya ka e ka bangi dan hakane ka por te ha ka be dei te le se nga aku play na benta jong pi ki prok ron la ni ki pai ba ki ben sapek ya ka ne ka youtuber kaba insapen mi sibet men miet ter hakini kisngi kan mi te kabaning kong ngakwa ban pensai pi ki polokron te wat la si kum ki nong penyaj ki bami apo konotis la lingba jung ba ki lungkhoi iba he suroi iba lungsha kim shem ladon hakani kapor namar bakidan haka jakasa ke jongki kaba khamjangai te nakaliang kum jonga utrai pung hakani kapor dengan shim ya kane ban pensai shapi ki prok lawan lani ki pai ba ki buju ya ki we pat ki jingele kai te ha ka be de ya kate ka kharar tarik banai ba khandai arajar psau ka ba de sngi pale kat kum na kaliang gojungi ngilayo ban pensai hakini ki tayo ki beladap ter man la ki district ngilayo ban sam ki kot lani ngilata achnong ke baper bat kum jo ru ngilayo ban penmi ak youtuber ki ba bondeli hakani ka si sejan ki bon ke bala pet ya kane de ki bon ke bala sukmen ke la phone yangi de kendet menne ka sngi ka don ka jing pentep la ni ka jing phone yanga trai pung na ka liang jong ki bor ke bade pet de ngamban se ban lek ban ya kendo yaki ban ngala shong ngalai sani bha bat ki bat bakiru kala ai jumut na ka banta ka jonga kumno ban le na ka banta ka ni ka game de ha ka be dai khaddo nga skwa ban pensaya pi kat kum kajing ekren bat ki bor ge badai pe tiki ongenga bar simle dalong ka bala pensange shwa lani postpone shwa ya kane ka game ka bai dai menta ka singi de nagal yang jonga kat banga dang ekren dang esani da anda kala ai jumot ngala sim ya kata ka we garai bangam ban se ban hap ban kongo ban bur renti ya ki kendon ki bai dai jong ka komen de kum banga jo apply hi kanu kino ki permission pangan hap ko ya ki kendon ke badai na kasnong man hap ko ngo ya badai ke kendon ke badai na kuman de ha ka badai ya kani nga susi na kaliang jungi baga panmap na ka banta jung pi ki program la ni ki pai ba ha ka badai ya kani ka tarik na kaliang jungi nginom la ban pelong ya kani ke jingel kai ha kani ke jaka ka ba hap apo malangren kensi diwa de na kaliang jungi anda kala biang na dong hadong ngin sapen bet pat hakawai pat kapor lani hakawai pat katarik pinsi I biang hakajo gani ka channel lani ngin siyo ban penbana hagi jaka ka bape kuble shibun ki bape ya gani ka youtuber